Lashai ngin ïohi ba sa ar ngut na PDF la phet. La shisngi ngin ïohi ba sa san ngut na UDP la phet. La kawei ka sngi ngin ïohi ba na VPP ki la phet. Ngi hap ban ïeng rangbah kum ki dkhot jong ka jaitbynriew ban weng ïa kane ka rai bi kaba la wan ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi hap ban weng ïa kane ka rai bi. Kane ka jingwan ka jong phi mynta ka sngi ha kane ka jaka ban ïadon lang khrui ban pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka jingleh jong kine ki arngut ki nongmihkhmat kiba mihkhmat ïa ka Mawshynrut bad ïa ka Mawthadraishan. Kum ki paidbah nongshong shnong ngi sngewsih ban ïohi ba ka por bad ka kynti kaba ngi lah shisha ban ïoh ïa uta u Myntri Rangbah na ka jaitbynriew jong ngi. Ha kum kane ka por ki don kita ki Judas kiba shet kylla, kiba biah phongrai ïa ka jingkwah bad ka jingangnud jong ka jaitbynriew. Kumba ngi la kren mynne da ki nongkren na khmat, 13 tylli ki snem ngi la shah ïalam ha ki paralok ki jong ngi napoh Ri Lum Garo. San tylli ki snem kiba la leit ngi la ailad ïa u Conrad Sangma ba un long uta u Chief Minister, ym dei jia ïa u. Die ïa ka khyndew ba shap jong ki hima Khasi. Pynlong kum kata ka jaka ïakhalai ïa ka briew Hynñiewtrep. Pyrshang ban wanrah ïa ki aiñ kiba long khongpong ïa ka rukom bat khyndew bat shap bad kumta ter ter. Hato ngin dang ailad shuh ba u Conrad Sangma un long u Chief Minister? Lada ngim ailad, ka mut ba ki seng riewlum ki jong ngi ki hap ban ïatylli bad ban pynthikna, ban pynthikna ba ki seng riewlum kin ïatylli. U paidbah jong ka jaitbynriew u hap ban mih shakhmat, nangne shakhmat ruh. Lada ngi ong ba ngin ïa mih sha surok, ngi hap ban ïa mih sha surok. Lada ngi ong ba ngi hap ban leit sha ki ïing ki sem jong kine ki MLA, ngi hap ban ïa mih. Kane ka dei ka kynti ba kaïa ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep ba ngin synshar da lade ïa lade da u briew la jong hangtei hapoh Secretariat. Lada ngi kwah ba ki jingangnud jong ka jaitbynriew kin urlong, lada ngi kwah ba ka ktien Khasi ngin ïoh, lada ngi kwah ba ka ILP ngin ïoh, lada ngi kwah ïa ka reservation policy ba kan kylla, ngi donkam ban buh ïa u briew la jong kum Myntri Rangbah. Ngim long criminal ban ïada ïa ka jong ka jaitbynriew, ban dawa ïa ka hok jong la jong ka jaitbynriew. Ngam kheiñ, ngim kheiñ ba ngi long criminal. Ngi kwah ïa ka hok la jong namar ba ngi don ïa ka hok. Ngi kwah ban kren da kaba shai ïa u Bah Prestone. Bah Prestone, phi ong ba ka HYC ka dei kata ka shnat jong kano kano ka political party. Haba ngi leit ban ïalap ïa ka lyngba ka rai ai daw sha ki shnong kiba pher pher, ngi kren tang kawei. Ngi ong ïa ki paidbah, peit ïa ki jingshisha bad thep ïa ka vote. Ngi khlem ong thep sha kano kano political party, hynrei ngi kwah ban ong ïa phi Bah Prestone ba ngi dei ki snat treikam jong u paidbah jong ka jaitbynriew. Ngi dei ka sur jong u paidbah jong ka jaitbynriew. Ngim dei ki snat treikam jong kano kano ka seng. Haba phi dang ïa sngewbang, phi sngewtynnat da mynta ba la thar u shad. Namar bun ki high level, khamtam hapoh West Khasi Hills ki la kylla lyndang. Ki sdang ban wad daw bad mynne ngi ïohi ka jingkren jong u ba u la dep ban bthah ïa ki bor pulit, la dep ban bthah ïa ki bor shipai ba kin bud dien, ba kin kem, ba kin thep jail, kumba ong Bah Donbok jong ka HITO. Bah Prestone, mynta ka la kham ïa lypa ka jail. Lada dei sa ban rung ki dkhot jong ka HYC bad jong ka HITO, kan pra ka jail. Lada phi kwah pynheh ïa ka jail, shna shuh sa ar lai tylli, namar ban ïakhun na ka bynta ka jingshisha jong ka jaitbynriew ngim tieng.